lengdo jong ke noki right hagane ka priu nyo trep kucungi ngim kwa bak development kan wan na kerpongyeng ban sukam trailot ban supun lot ka khyndew ke shyiap jong ke jat penreu nama ngim la ban len hagane ka jat penreu kucungi rangi phai sini ki than jong pi la kurup do Bangladesh ula kurup do sarkar India u aida u hana hapker sanar kumta henrei sipun ba ka khyndew jong ke jat penreu le jong ka raj mole kala lek no kiwei pat Tara ong snow ban kan basah yang ne bakum ka seng ka bayang harol kene nurem ngilong ki bay telang pat ki snong ki thau pat ki lendo jong ki nuki raj pan penne pensa ye ka hok long trai halor ka khyndew ka shyiap pat ka jo por ka kum ka constitution jong seng ka artikel ka balai pau bi ba ka HANM ka yang nurem padete rengkat pat ki lendo pat ki snong na banta pan yakon ye ki tauba dausan jong ka jat penreu te ngasno bonong ba usgatri ba tebor simle jong ka ka circle hangne ba tebor mar banyang nong ba usobha ban a ini kijing ai soba kum ka dak ka seng kam ton ye ka seng ka tremon soba na banta ki mat jong jat penreu henrei ba ka por Christmas kum kijing ai kurai Christmas ya u chipkas ba dia u guest of honor ba kumjur ya kini arngot ki press uwe na selong na tanya ke jungi nang ne, pak kum kejing ai kit bok ruang kepada kejing ai kurai Christmas, nampak kini ro kita nak kejong benta, kum no ban sakri te benreu, leng ba kejing pathai ke bol kejuki, tengah kot ye sekretari jong nega start rekam ni nang ne, ba in ai sewa ya cipkes, tang ta saya urang basnong, bat saya kini ke arngot ki nong tok ke bol kejungi. To ye tap tilang, bara kum kadak jong kejing ai soba jong seng, ya kini kes kejungi hane program. Kodro sa way unong to kubor media na po slong ba un ship mi ka jing ice gift Christmas jong ka HANM rewarming circle ya pi kum way na unong sakri ka jat penreu upala senyang ya ka jat penreu reka jelah hip ka way leng ba ka jing pathai kubor kum joro ya way unong to kubor jong ka than ka jongi ba i la sakri ka jat penreu leng ba ki pathai ke bol ko jung kum kadak jung ai soba na liang jung ka sat rekam ka HANM rewarming circle ya i ba ne ka jung ai kublai ne ka jung ai gift Christmas jong ka circle ya pi ne thok ko ba dimantan ai pino au charman ba un le bun kam ro ai ka jung halo benta ngila poi